Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ban kampen stat shushu ya jing sam jing tep yaki khubor paper shaki Paidbah ka Batesi TV kelas lang man pinmi yaki khubor ha ka website jongka yakni ka website la Pyllait Paidbah ha ka arpsan trik jomang arja apulai the managing editor Jong Batesi TV uba Jo thangkhiu ha ka jing alang balingkot ka balalong ha office jong ka Batesi TV ka badan hala shumia shilong lingba kani ka website ki Paidbah ki nyo kham kloi ki khubor ki baja ka leng jala ha ka lengari wat kumju ha ka leng ka perthai kanu kalong ke pasung tanat yang abangan yo kat kani kalat bangan play ya kani ka website jong ka Batesi TV kaban kong dengan ai Pyllait ya ibaban care producer jongi but ya berkhai hi ka team jongi bangilai tristom nilai thrang na do menno bangin ya bangin play no ya kani ka website la jong but hagani ka website menta gino gibre na keleng ka perthai kila ban UI ya ka khubor marsmi ki khubor tmai ki breaking news gino ki jingja ki bakong san nila banyo hagni ka website ka jongi ka bakerteng menta ka www.batesitv.com te menta sesin menta ka shisingan klik no hangni hagni ka link bat nginia yo ya kani ka website jongi Batesi TV. Pyllait.